Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine long ki khubor ba mynta ka sngi. Mynta ka sngi uwei u khynnah skul ba la tip kyrteng kum u Aiborlang Marwein, 16 snem ka rta, u la khlad noh hashen hadien ba u la shah bom pyrthat katba u dang wan phai na skul na ka shnong Mawten, South West Khasi Hills District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ki por kumba 1 baje eiei ha ka por ba jur slap ha thaiñ Mawkyrwat baroh kawei. La ïathuh ba une u khynnah skul u dei na ka shnong Wahsiet kaba jngai kumba 7 kilometer eiei na Mawkyrwat, bad uba dang pule ha ka klas 10 ha Mawten Secondary School. Ha katei ka por u la rieh slap ha trai jong uwei u dieng kseh ha kawei ka jaka ba ki khot Rampharba, Mawten, ha kaba u la shah bom noh ha u pyrthat bad ïap noh hashen.